Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Kinongri siarah kejela ki badan Napua Kshatri jongka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association MPF and WA kilami biang syakmat manpenpau ya kejing saudiau halor kejimamla jongka sorkar jela lengba ketenat veterinary bantau gila jingerap lani ki skim ki banla ban aimen sim bat ban kentiu kinongri siarah kejela. Habakren sikilat patai kubor nakaliang ba 2 minit seliang kumu presiden jong kani ka association ulah pentem ba kejing leit bani kendu nakapor syaki menteri sorkar ban kerpat ban thaulat ban penyo ikilat jingerap bakerpang kinong risiar hakajala kala syukut tang hakajingkular klem dale pat yakakam. Nakaliang jong kani kaseng kala pentep ba hadu menta nakikali kit siar ki bayo banwanrung syakajala ki babun ki dei ki barung bean kepala pentron ni kinong risiar hakajala. Kebolaya tu balada ke sorkar hi kan la ban paikmat kerpang sekinong risiar ke jela kan num dan kambonan ra ikisiar bamdo na kiwepat ke jela. Haki por ki ba lalekno ni sngoben ong ba ni don shibun ki jing'e ki bangi ya kendo hagani ka kam la kalong ha ki jingpang jong ki siar la kalong ha ka bedei bat ka yau ka hat la kalong ha ka nuk ka rukom nakliang jongi ngimpat yo kanu ka support nakliang jong ka state government lanika sorkar jela ka jongi hon aga jing shisha nakliang jongi ngim syam la syong tikti man la kapor ngijulet ban yakendo na way o minister so way pat minister kiba in charge yakanika tenat veterinary dan raitat hadu menta nakaliang jongi ngimpat syam layo kanu ka support hakabidei bat ka ne ka kam Ulah kenturu ya ke sorkar jela kumbai ki wepat ki nongri jingri lala ban thaulat jingerap ban kentiu kabana kabenta ki nongri sniang lala banwanra lengba ka pigri mission bat nakabenta ki nongri mesi lengba ka belt mission ti kumta nakabenta ki nongri siar ke sorkar kaladai ban pemiru ya ka poultry mission. on ladangin pai segi wepat ki paranong rep sngoben ong bangabis ni tenrei ladangi pai haki nongri sniang kaladon ka pigri mission kaba lengba ka tenat veterinary ila yarap ya ginong risnyang ladangin page ginong rimasi kaladon ka milk mission tenrei habangi page pat ya ki para nongrep hagbede bat ke kamris yar handuk mentah kampat don gano ka support nakaliang jong ke government oi hagni ka jingya lek kendu hagni ka sin kaba dang sudap nilawan ban kendu ya minister in charge bat nakaliang jong ulong ba ngini storm ban penrung no saya ka poultry mission dan raitan aduk menta ngimpat la yo snow lani latib baladon kata ka poultry mission daga jingkerpat ke jongi balakum no ban kentrub lang no ya kinong rep hakani ka kamrisiar hakata ka mission lani ka poultry mission teka jingkwa jongi pat hakani ka por kalong ba wat hapdeng kita ki jing'e ki bangi nakaliang jongi ngi kendo ngim syam la randin na kenika kam namar kedeka kam kabla besar jayangi tengi hakini ki sngi bat ki benai ki beladap haki meeting ki jongi ngila ju ong ya ki para nongrep ba ngim penslur nadu benai November Desember Januari ban risiar namar kedeka ka ki benai ki ba ngi hab ban yakun ban yale ya ka jingwan tuj kertap kini kisiar kibana syabar jongka jela ka jongi toy ha ka jing shisha ngimla banlen bahagini ki benai like kita hilai benai kibabun kisiar ngilala ban pendap tang na kini ka thain bat ka dong ka jongi ngimla banlen hakini ki benai kiba hausnem bladem ini ki benai Jun Julai Mei Agos bat kumta terter kasiar kabana Ribhoi district hibun kibana Assam ki wankit na kenika them Ribhoi ke jongi bat lese nagiwe ki district jongka jela ka jongi tenrei ka babun ka hiaru sethe tenrei agini ki lai benai pat ngimla ban yashan bun nakiba risiar khamtam lelei kini ki badang sedang ban suseng bari sispa bari arspa laispa sospa sanspa kumta
hap ban sange be kim don lat da kumwei pan kam de na kano kano kadau kade be kadau ka jingwan rung kertep ini gisiar di banabar bat ka penlong ban hiar kador kat hadu ba nginom la syu bandang yo nong lane ban penmi tang ya katrai de halor kata ka nongrem ba ni penduna ya karukomri ya karukombu ya ki stok kidon ki farmers ki lahe ki bale ya ka integrated farming wat kitaru ki sedang ban penduna hakini ki kendiat benai kadau hi kalong kumbangaong bagade hi ka jingwan rong pelat kertep kini gisiar ki banabar bat klem da tip ya ka bha kamiat lane ka koj ka khia jong kisiar ki bawan nabar lasuan the lut saga jela ka jongi lalong ka ki bapang ki bastom ngimtem tenrei kamdon ka proper checking ya kini kisiar ki bawan nabar tenrei baro lalong kum ka dosbin lasu tep be chengi ngi pro klem da kli klem da prutau klem da wat jingtip ngi lasu ya bambe ya kini ki bawan nabar te lese kan bu jingmaro ya ki nongbam apo ka thong apo ka neka jela ka bei ke jongi bat halor kata ka nongrem is ngoban pha ya kumne kurwo sya ka sorkar balakumno kumno bandono ka restriction ya ka jingwan ki siar ki ba nashabar jong ka jela ka jongi hagini gisngi ki ba ladap bun nangi ngidang yo ya kata kador ke ba shispa sausan shispa saupo adu hayau lane na nasem ke jongi tenrei menta arsngi laisngi kador kelahir kensan na ka shispa sausan kelapoi menta shispa laipo shispa laisan kahir bat kami hapsu bat ka jengyo ke jongi lagalong ladangin ken saya ke bai trei ke bai bam bat kum ta ter kami mi syu de lor kata ka nongrem ni pha lengba kilat pathai kubor kane ka kerwo syaka sorkar jela bakan le abide bat kane ka kam ga jongi ba banbu ya kata ka restriction ya kisiar ki bawan nabar on ngimtep ba kano kalat kano kalenti ba ka sorkar kanle tenrei ngikwa he ba kandon kano om ban supun lai lanthan ya kisiar ki bawan nabar kata ke ba kapang ka bangikwa ban wan kene kepo Kumba ki ong ba haji tu gipor ki ba isiar na central fi ki mi ha baiju le sha asam boiju an shimang bo tapi don ji khen an ba hatu tak lu ton na ne tak lu ilu kana na ba mi ha ka shi ayo to habinde bat kani kaladon ka jing perkhat na kaliang jongiru ha ka meeting ka bangi ngiladap ban syong ka shem jing bha namar wat nadu ka veterinary department ru ban yakran ya ka statistik ka ba ki nongrep ki penmi tat hadu menta kim patla ka dau hi kalong ka dau tenrai hi kalong ladangin pej ya ki nongrep mo ladangin khenyi ki nongrep ka katanat agriculture horticulture kidon la lau jong u farmer id ujong ki bat leng ba kita gi farmer id layo jing tep bau ne nongrep urep ayu katno urep bat ki jaj mar baurep tenrei pat hadu menta ladangin leg wat jingtip na ka department ka bape ya katnat ri jingri kim patip ngangari ayu neuri yu tu ri ayu kim tip namar ka dau tenrai ka longba ki farmers jongi hadu menta ladangi kenyi ki nongri jingri ngimdon lau jong farmers id ka don kam yangi bangin yo ya ki farmer id khnang bangin tip ban yo ban lum jingkhen ya ka stock ka jingdon jong kisiar lane ka jingdon jong ki masi ki sniang bat kum ta ter ulong important bang ngala ban ong une farmer id namar ba khnang ban yo jing tip ya ka jingdon ka stock ban kinongrep ladau ong yanga kumu presiden mo ba daminat sliang ude unong ris yar latip kan jadon farmer id ini dawaro sa government bala kumno kum bakale ya kiwe kinongrep ha kabay day bat ki line agri lane horti kan le ru ya ki nongri jingri bandon laujong foreign u farmer id khnang ba nila ban yo jingkhen ya bide bat ka stop bumat kembalong hatu minta pun yo jingkhen ngim nagadaw ba kam don kum kata system
Hoon, ya mentahi ngistip bakas iar ke jongi kami nang ni bat kalet sya asam tenre ya ke jengkeng ke batikena ngimla banyo namar ita iba ngimdon kata kajing itu yang i bangidai kum kinong rap bat ka stok ke jongi au farmer ID kelarung lot kita baro. Kumba piong ba kajing wan rong jong kai PCR jong wan berkat jong kai PCR di bawah bat sila along kum kajing kontrol ya pi kinong rat hang ni. Tetai don yu banong hatu ba kajing penmi siar nang ni napo kinong rat jong kajela hatu kilala pan pendap lu kajela ne punun. Lada khang no kita ki gon ba. Ya kane ngaladep kerenteng hakawai naki press hakaba ngiladep ban ong ya ke meeting lada pinut ban ai yang i kapor stang sistem nginut ban kop ba tang hapo sistem ngilala ban fulfill ya ka demand hapo jong ka market karno ka demand ngilala namar kum balong mentaru ngasngo ban ong ba kalalong ngilala ban pendap namar hakapor bangiri he ba klemdon ba penwet KCR gi banabar long kum hagi porlior sya bar kin dari tan namar kadon ke flood tengiyo kabu ngiri be tementa syatai kamdon ke flood kamdon ke slab te ki ribet maki ki te be syangi tengi ngi hab ban sange hagi ni ki por te lada ke sorkar hi kan kang ya KCR gi bawan nabar nganut baki para nongrap kin la ban pendap ya kayo om tang bakin la ban pendap ya kayo kan dang yo kini gisamla kumbalong menta kim don kam don jam ladangin pej haga kam sorka tenre ngin dang yo tek kun samla kin dang yo kam ban seng shu ya kini gi farms air bat kum ta terter hakni ka lain dang bun ka kiba kwa bandrung sikni ka lain la kalong unong kendong unong sor kiba bon hi gi wan hiar ban seng ya kini ka kam namar ngi smutu ba leng ba kini ka kam ngila ban kersyan ya la ka jong ka ying ka sem tenre ladangin pej pan nakaliang jongka sorkar ngi iba haduk menta kimpat pai khmat syagani ka kam kum ba pai kiwe pat ki jela lada ngin pai tang ya ka jela ka ba marjan ka ba jungi ka ba ngela ban ainuksa ka asam hi haduk menta nganut ban ong ba ka pej ka khmi ya kinong risyar ki trai jela ki jongka ki trai muluk ki jongka akaba KCR ki bawan nabar kabangan ai nuksa ke di bawan na West Bengal kim ailat bakan rung hapo kajela Asam tenre KCR ki bawan na West Bengal kim yo bandrung sya Asam ki rung direct bet sya Meghalaya pe ka government of Assam lengba katanat ka jongka ngamtip haganu kerukom gile dan rei kabang yo jengtip tikna he totally ban kadai habide bat KCR habide bat kisniang kibawan na syabar jela kim yo bandrung ha jela Asam kadai ka jing shim kia jong ka state government jong ka Asam tengah ban appreciate ban ai ka jing yaro ya ka Asam government ka bala ban pej ban khmi ya kinong rep te nga kenturu ladalong ka bala ya ka state government ka jongi bakin shim ya kita ki step ban yada ya kene ka kam ka jongi kum ki nongrap apo ka jela ka jongi Teba de minat kum ka kunhon lagi nongrat risiar hang ne po kajela. Kidang ini kinjer sini ilami kicing ya kaja hapdeng kita ki nong hi siar ka juan ra apa. Kidon kita kinong lum pisah be ain na kita ki kani siar piat alor kani kidon e bendong ne kumno. Berki kumno do kani. ton nakaliang jongi kum ka association hi yang mentahi ngimtep long ka ngiyoi tang hikilat pathai khubor ngimdon gano ka jingyadei bat katei la kalong legally ne illegal ro ngimtep tenre ngikwa ba lakum no ba ka sorkar ka de ban taksi yaki mar bawan nabar lada ki wan nabar kadon kalat ban taksi yaki ngam condemn lane ngam support ya ka belajar balai nga ong kumtang ngam condemn namar kate ka jingle ka jongki ka yarap yang ikum ginong risiar namar kador ngila ban ya compete bat kite gibawan nabar lada don bat tax ya kite gisiar gibawan nabar bat ngam support yaki namar balai ngam tip
bakalong legal ne, gile legal ne, illegal ne, ya kata. Telor kata nakaliang jongi kum ki nongrap hi ngide tang ki nongrap. Te kajing ya kelumar, kajing ya mi, kajing ya kaja kadai pranong khayi. Ngi ihang tu ba utau nong lumro udai presiden jongi nong khayi kito gibami ro kide ki nong khayi hi tingim da tep ngimdon kano ka jing ya dei ha kede bat kata ka benta. Terengi stick betang ya ka kam lajong, ka kam ri me, ka kam ri jingri. Ka jingkwa hi nakaliang jongi. Da ka jing da ka bangi kwa nakaliang jongi kum ka association hi lada kinwan ro hakini ki por ki ba kiduna ki siar ka gomen ka de ban tax ya ki siar ki bawan nabar haklenti ka badai om ba dakano kuno ka lenti ka ban long bean dan re bakan ya daka an kan penben hakano korkom baka kan le haka bangin tip nangno kami sangno hangno karong kata ka jingkwa ka jongi dan ray kajingkwa kalong day ban tax iki buwan na ba Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya